Ka Dienet Manik Syiem Higher Secondary School ryngkat ka jingïatreilang bad ka Bookish Santa ka la pynlong ïa ka book fair kaba dei ka jingïadie ïathied ïa ki kot, ki kot history, ka jingïathuh khana, ki kot shaphang ka jingim jong ki riewkhraw bad kiwei pat ki kot ba ai jingmyntoi ïa ki khynnah, ki samla bad wat ïa kiba la rangbah. Kane ka book fair 2025 kan kut ha ka 7 tarik bnai Naitung 2025 ba kan plie man ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep haduh 8 baje mynmiet ha hall jong kane ka skul. Haba ïoh ban ïakren bad i Miss Drimsibon Kharkongor, iba dei principal, la pynpaw ka jingkmen kaba khraw ban pynlong ïa kane ka book fair. Namar kane ka long ka jingthrang jong i ban kyntiew ïa ki nongpule kot bad ban pyllait ïa ki samla na kino kino ki jingsniew kiba wan lyngba ki kor technology. I la ïathuh ba naduh ki doktor, ki engineer bad wat ki briew jong ka sorkar ki la wan ban thied ïa ki kot katkum ka jingdonkam jong ki. Bad i la pynpaw ba shuwa ban kut kane ka book fair, la khmih lynti ba ki paidbah kiba ïeit ïa ka jingpule kin sa nang ban wan ban thied ïa ki kot. I la pynpaw jingsngewbynñiaw ba ki samla mynta ki la im tang ha ki kor technology bad kim kheiñkor shuh ïa ki kot jingpule bad ïa ki kot kiba long kiba ai jingmyntoi ïa kiba la pher bak na ki por mynshuwa ba ki samla haduh kiba tymmen ki ju smat ban thied kot kum ki history, ki novels, ki general knowledge ban pule bad ban ïoh jingmut. Shaphang ka book fair lei ka long kaba donkam eh bad nga thrang eh ruh hi ba ngan pynmih kum kine ki fair ken. Namar bun na ki khynnah mynta kim peit shuh ïa ki books, ïa ki textbooks ruh. Namar ba ki la pyndonkam beit da ka mobile. Te da ka jingdon jong kane ka book fair pat de, nga ïohi ba ki khynnah ki wan ïathied kot, ki ïasngewtynnat. Phi, na kata ka daw kein ba nga kwah, namar kane ka dei ka sien kaba ar bad nga ïohi don jingmyntoi, ïoh jingmyntoi shi katdei eh. Te nga peit ruh ym tang ïa ki khynnah skul la jong, hynrei bad kiba wan nabar ruh, ki students bad kiwei kiwei ruh kein, nga dang ïohi mynta nga sngewtynnat hi ruh ba ki dang don ki briew kiba dang ïeit ïa ki kot ban pule kein. Te ha kaba nyngkong te ngi ïasnoh kti bad uto u Bookish Center kein mynshem snem, te mynta ruh kajuh hi kein. Dei ma u hi kein ba ngi ïa collaborate bad u. Different streams. Namar ki khynnah rit la ki jong, wat kito kiba pule doktor ngi i ki wan ïathied kot, ki don ki kot. Engineer, commerce, phi, ym dei kein tang ki novels lane ki history, ym dei kito ki kot, namar ki streams bapher bapher ngi i ki ïoh kein na kane ka book fair. Ki ïa bun namar ki ïa sngewtynnat, ki ïa wan na ki skul kiba ngi pyntip bad ba ki tip ruh ki ïa wan wad. Ngi ïa die tad, ngi ïa die kilo. Khnang ba ki lah ba kin jied katba ki mon, ngi shu beit da kilo ke. Haduh lano kan kut kane ka book fair? Ïa pynkut ha ka 7 tarik ke. Ba kwah kiba ïa kylli lano kan kut, namar ba kim don por ïa kin wan mynstep kane mynsngi. Te ki ïa pynlait por khnang kein, khnang ba kin ïoh lad, ba kin ïohi, ba kin thied kein. Kata eh kaba nga thrang kein baroh shi katta, namar ki khynnah ha ngi lei bun ba ki wan na nongkyndong. Ynda ngi ïa pyrshang katba lah ïa ki ba kin bud, ba kin lah bad ba kin ym pep skul. Ngi leh katba lah ba ngin wanrah ïa ki buit strategy kein khnang ba ki khynnah kin sngewtynnat te, namar lada kim sngewthuh bad haba kim sngewtynnat ka mut bun ba ki pep skul. Te hangne pat de dang nyngkong dang sdang, kim sngewthuh ïa ki English, kim nang ban kren. Hynrei nga da peit kai pat de da ka jingïarap jong ki nonghikai kein, ki la bud, ki la sngewtynnat. Phi, bad ki juh hi ruh, bad wat ha kine ki board exam ruh kito hi ki pass.